Te mynta ngan wanrah sha phi ka khana shaphang ka jingjia kaba sngewsynei bad kaba sngewmyllung ïa kawei ka actress kaba kyrteng ka Bhavana Menon. Kane ka actress ka dei kawei ka actress kaba pawnam hapoh ka jylla Kerala. Bad la ong kane ka actress ka la mad ïa kata ka jingshah lehbeiñ, ka la mad ïa kata ka jingshah thombor, bad ka la mad ïa kata ka jingshah batbor ha uwei u actor uba kyrteng u Dilip, ryngkat bad kita ki san ngut ki paralok ki jong u. Bad la ong kane ka jingjia ka la jia ha ka por ïa kaba kane ka actress ka mut ïa kaban leit ïa kaban shoot ïa kawei ka film ha ka jingim ka jong ka, ryngkat bad une u Dilip uba dei uwei u actor hapoh Kerala. Bad la ong kane ka actress ha ka por kaba ma ka ka dang leit da ka kali ka jong ka. Bad ha kata ka jaka ïa kaba u Dilip u la don. Bad la ong u Dilip ryngkat bad kine ki paralok ki jong u ki la leit kynsan bad ki la leit kaban thombor ïa kane ka actress hapoh kane ka kali ka jong ka. Bad la ong ki la batbor bad ki la leh ïa kata ka kam poh kam sang ha ka jingim ka jong ki. Bad ki la post ruh ha ki social media bad ki la tan ruh ryngkat ki video ha ka jingim ka jong ki bad ki la pynsaphriang hapoh ka ri India. Bad la ong kaei kaba jia hadien ba une u Dilip u la lah ïa kaban pynsaphriang ïa kane ka kam. La ong ba ka jingkynnoh bad ka jingkynthoh ka mih ïa kane ka actress Bhavana Menon. Bad la ong kane ka actress ka im hapdeng ka jingshah ñiewbeiñ, ka im hapdeng ka jingïaleh ïa kane ka case kaba ma ka ka ïoh mad ha ka jingim ka jong ka. Bad la ong kata ka jingshah kynthoh ïa kane ka actress hapoh ka ri India ka la jur bha. Bad kane ka jingjia ka dei u snem 2017. Bad la ong ba kane ka actress ka ïakhun doh im doh ïap ba kumno ba kan ïoh ïa ka jingbishar kaba hok, ba kumno ba kan ïoh ïa kata ka bynta ïa kaba une u Dilip u leh ïa kata ka kam poh rati ha ka jingim ka jong u. Bad la ong kaei kaba jia bad kaei kaba sngewtynnat la ong ba hadien ba kane ka actress ka la ïakhun ïa ka jingshisha bad ka la ïakhun ïa kata ka kam kaba ma ka ka mad ha ka jingim ka jong ka bad ka la ïoh ïa ka jingjop. Bad la ong la ïoh ïa kaban kem noh ïa une u Dilip uba dei uwei u actor uba ju ïa act ryngkat bad kane ka actress ha ka jingim ka jong ka. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ka bynta ïa kaban wanrah ïa ka story jong kane ka actress. Hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.